Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Wat hadien ka jingkyrpad bad ka jingpynsngewthuh jong u MLA u Bah A L Hek bad wat hadien ka jingkyrpad jong u Myntri Sorkar u Abu Taher Mondal, hynrei ki paidbah bad ki nongïalam shnong jong ka Mawpat kim ailad hi tdot ban plie ïa ka block office kaba thymmai jong ka Mawpat. U Myntri Sorkar u la kren shai ba ïa kane ka office kaba thymmai yn shu plie mynta ka sngi, hynrei kan treikam pura pat ynda la pynbeit ryntih ïa ka jingsiew ïa ki nongtrei bad kiwei pat ki jingdawa jong ka shnong. Hynrei ki nongïalam shnong ki la ong ba ka bha ban sangeh shuwa mynta bad sa plie pat ha kawei ka sngi ha ryngkat ka jingsngewtynnat bad ka jingphuh samrkhie lang ki nongshong shnong. Phi shong dorbar ruh ïa ka snem 2016. Na ka bynta kane ka jaka sa shisien u paidbah na ka shnong ngi kloi ban mih sngi ban shong dorbar biang ha Brit ban pynbeit kane ka kam, pynbeit da kawei ka sngi. Pynbeit da kawei ka sngi. Ma, pynbeit da kawei ka sngi. To ngin rung shapoh to. The sentiment of the public we have to respect. Answerable to sir. Ngim plie, la biang, la ngim plie, ngim plie. Ngim plie, ngim plie. Ngim plie. Ngi burom ïa phi la, phi burom lang ïa ngi de kein. Long ïa phi ngim plie, long ïa phi ba shu rung. Long ïa phi ngim plie. Ba burom ki ba burom kylliang sa ïa kylliang, burom mar kylliang kein. Ngi ruh ngi burom ïa phi sia to ïa ngi ruh burom lang. Wan minister shu kwah tang ban peit ngi no. Ngi peit ngi no. Ngi peit ngi no. Kata si burom, burom lang se, kata la kata kmen la, kmen la. Ngim don de, ngim don, ngim kata ïa phi. Ngin ym plie, long phi long bym kwah, ngin ïa kren ngin sa plie. Te mynta ngin rung hapoh ka office jia ïa u long ïa u. Ita ka jia. Mai ba. Biang nam ta chung phai. Kumba ngi miet 2016 ngin miet te. There's no difference at all, ngim don kano kano ka jingshun ka jingisih ïa phi. Da kumba kmen ngin khot biang ïa phi. As well as we can invite sir also to come along and sit with us. Hi, dei nam dei? To ngin ïa sangeh shuwa mynta. Da kaba burom ha Brit, da kaba burom minister ba don burom jong ngi ba don lang. Kine ki officer kiba ithuh bha, naduh ka por ba plie ka block, sangeh shuwa mynta, ngin ïa pynbeit ïa kane ka kam, hadien nangta, ma ngi hi ngin ïa trei lang na ka bynta kane ka jingplie ka block. Biang em? Biang. No, no, no. We want to see go to committee hall. Namar ngi ngin ïakren, katto la ngi la dep ban ïakren. Namar kam dei ka kam khlung khynnah kaba shu ïakren da ka ktien da kaba soft. If you don't respect, how you expect us to respect you, man? La biang, la biang to. Biang to. Kan ïoh ban contribute lyngba ka C&RD sha kiwei kiwei ki shnong ba marjan. Ya, la biang, la biang. Ngin ym shah ban baroh. Ngin ym dei ban. Ai, tu ma pis me. Ki paidbah nongshong shnong, kine kiba pynïaid ïa ka law and order. Bad BDO ong ba ym bit ban khang ïa ki officials ban rung hangne. Phi sngew kumno ki paidbah? Ngin ym bit. Ngin ym bit. Ngin khang beit. Kane ka jaka ka dei jong no, dei jong MLA ne dei jong ka shnong? Ngim kwah shuh ban ïakren, lada ki kwah ban plie kane ka block, ki donkam ban ai da ka jingthoh, namar ngi ka shnong ruh ngi ai da ka jingthoh. Kam dei da ka draft kaba don hapoh ka secretariat, kaba ka don tang ka signatures, kaba khlem don ka tarik. Lada na ka liang jong ka C&RD department ka kwah ban plie ïa kane, pynbiang ïa ka jingdawa ka jong ngi ka shnong, lym kumta ngin ym ailad. Ka hok ka jong ngi kaba long genuine, ka don ka disparities ha kaba ïadei bad ka disbursement ha block, ka sorkar kam treh ban pynbeit ïa kata. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.